Kaliza ka fun u Henry ulok jongka ka kali. Mano ini Amy balat ikiru jong pi barok. U Henry ka pi ong. O balat ikiru jonga day Amy iklung ibadang sansdam. Basa majan hangni hajan office. Bat ngasat lekai ba bat i hakapor bangalat. Ka mobile jong ka kemi Amy ru ka bat pet ka Amy namar ba ipet kartun na po mobile. Day ma i balat ikiru jonga. Balay pitara sniu na yanga. Lada day iklung ngamla delidre ki komen jong i. Kaliza ka bo no ka phone. Kaliza ka phone bang haka step ka babot haka por knai jem step. U Henry da ka jingdam u ong. Balay ban phone dang step ban kam kerki ayu. Liza ngadap chat ke kaling jong i Amy bakam day ka klung ka badang sansdam. Kadai ka samla kadai ru ka batrelang hapo office jong pi. Balay pitok yanga. Henry. Balay dang step mat penking klik yanga. Amdan dia day bat ka Amy. Liza ka ong. Bangadap geli ki parlok jong pi. Kadap etu yanga bakadai ka samla jong pi. Henry u ong. Oh. Ban yanga ulok pina kamsan niya ki parlok jonga. The phone sundan ki parlok jonga. Sa sundan na bat ki. Bat ngaru ngamdan dia day bat ka Amy. Bat ya piru Liza na do mentangan ino no. Goodbye Liza. Ong u Henry ka Liza. Haka we ka singi. Ka Liza ka phone biang u Henry. U Henry ulai shim ni ka phone madu ong. Pimu banang ayu Liza. Ka Liza ka ong. Please Henry. Wajubu e ka phone. Balay pilak kiar yang akumne. Tose map yang Henry. Day mapi bapenlang yang akumne ban isi api. Liza. Tose nga iit api. Henry nga dom api na marba pitok yang Tomam no yang ong ka Liza. Henry u ong. Toto om nelay nga lamap bat ngam buro suway ka phone. Namar nga sok takli palan. Ngan phone niya fi sa sipang. Henry, ka jing shisha kam juburi. U Henry u perkat bat ka Liza ka labo ka phone. Henry, ka Liza ru ka klambo ka phone. Bat ka Liza ka layo snolut ya ka jing ya kren u Henry bat ka Amy. Ka Amy ka tip bu Henry u day u briu bat don la ka lok. U Henry u ong ya ka Amy bangam julek pet shu ya ka lok mentala live nai. Bat ngam it ya ka lok. Ngala it ya pi Amy. Liza. Kalau yo sngolut ya kajingakan u Henry bat ka Amy. Katno ka sngusi namar kajing syukur ulok jongka. Henry ka yam marway. Ka Liza ka bu no ka phone. Bat ka call back biang ya u Henry ka daong. Ngala yo sngolut ya kajingakan jongpi bat ka Amy Henry. U Henry u kende threat namar ka Liza ka tip ba u Henry bat ka Amy kidon kajingya day ka bajan. Ka Liza ka ong bangam poy perkat ba syukur nga katne. Goodbye Henry. U Henry ikuslai namar udon sakoy pat ka bait ka Amy. Dap ka to kat nesi u Henry ya kendu yu parlok jong u. Daya to kana sapang ka samla jong u ba u yo i bat u bru ba bat kti. Markum tahi u Henry ulami wot na kajaka ba u songkai ba u parlok. Ula keli ya ka Amy ba u parlok jong u ya to kana sapang ka jing ya kanti jong ka Amy bat u samla. U Henry ya to u ong. Amy pimde pi ka Amy ka ong hoot nga day mga bat usam la jonga upang lajan niya tho. U Henry u ong te mga ngamday usam la jong pi namar jong pi nga la ino na kalok Henry pi pat pishet syukur nga ka Amy ka ong ban syya lang bat pi tekal biang ban ya tho ta ngamtre namar pi syukur ya kalok ka jong kumta yang ngaru pin sa syukur pile ben ya la ka jong kalok kumta yang ngaru pin sa ben day nama kata ngamtre ya pi Henry. Waju phone syu yang ana do menta ka singi. U Henry ula bo ya ka phone. Bat kumtahi ula perkat bat kan mau ya ka jong kalok. Bakat no kalok jong u kan Liza ka ije u Henry. U Henry ula phone ya kalok. Udah panap ya ka Liza. Map yang ala pensosi ya pi. Anum lek syu kumne ai lat yang sasien bang awan pai pat bat pi salayeng. Ka Liza ka ong. Sya ka Amy. Balai kam tre syu ya pi sawan pai bat nga. Balay baro kata jing susi jong nga pimtip da kam tre syu ka Amy sa phone nga ka Liza ru ka bu no ka phone ka rai ka day ka jong pi om ban penbor ki we la pidang don de em ka jing map day tang na pi marway la da pi singot nat singo ba like share but subscribe ya ka channel pi singot nat kene ka jing tu kana sa comment